Hapdeng ke jingjaw ummat Kthang bat jingbynnud Mynta ke Sngi Khatduh Tarik Naiwieng arhajar arpusau latep donburom ya kamed Martir Aibok Madur ubala pha bat aiti yala ke jingim na ke benta ke sukasan jong Paidbah kari India Shillong Lyngkhoi Bahaiing ke kmie khun. Aibok Madur ula pha yala ke jingim hakti jong nongshun ke Jammu and Kashmir hakah nyau Tarik Naiwieng. Martir Aibok Madur udai dkhot naka Pyrton Assam Regiment bat labu u haka kynhun basatar Fire and Fury ko jangka Indian Army. Ya Martir Aibok lakha bat ulahe alasan haka shnong maubri ri Bhoi Mihngi bat ula poi kha Lyngkhoi. Ula I shadin ya ka kurem bat uwe ukhun shenrang jong u. Ya kamet jo Martir Aibok la pendap daka balang Catholic Lyngkhoi rengkat ke jingle burom basongkun daki shipai jangka Pyrton Assam Regiment. Shipai jong kari shipai jong kres rong kunju den bay lapai shnong ban wan berbar ban I habai dan kisuti im joklat ya kata ke jingim ban jingai kristan ha ke jingim jingi na klai ban wan sha ke yang mene ban sim ke jing duai bari por balai ila le pe le kmie ya ka school simple Lyngkhoi ke jingi na bay rap lem mi ki khna school kumno ban pinbet pinbyang ha ke jing yai lenti ke jingim ke jingki ban le ki mai spat ta ter ke jinglong jong ke jingim ke jungi ke city solem ba kapoi na dorbar shnong jong shnong maubri ke ba ma I di inong shnong do kapor ba lakala poni I hakata shnong ha ki Bahaiing hasem jong I Aibok Madur da kamensim ka basngau kia basngau si ni ke shnong maubri ri Bhoi district ni pha sapi ke yeng ke sem ya ke jing solem ya ke jingdo no ya I Aibok Madur I Aibok Madur imdei tang iklem dei tang uparan and who embodied courage, various aspects of courage, patriotism and sacrifice. He is not only a soldier but a son to a mother, brother to his siblings, husband to a wife, and more importantly a father to his son. He is a great source of inspiration for all of us. Personally, I feel he is a kind-hearted man who had various good things in him. Condolence message from Shri Abhilash Varanwal, IAS, Deputy Commissioner and District Magistrate, Bhoi District, Nongpor. On behalf of the Office of the Deputy Commissioner, Bhoi District, I wish to extend our heartfelt condolences on the occasion of the martyrdom of your beloved husband, Sir Aibok Madur. His unwavering dedication and supreme sacrifice of our nation will always be remembered and honored. Lang I Bahaiing hasam angta gani gabalang shnong bat baro kibalayam snusi kibalayam pangnut hagajing klat kendit jong nel shipai baslor ngayang hangne kumudang do hagaju ru kapor kumumama jong ne uba laklat no kajing jingi kalong hagata garukom ba ipai junga ba ipai jong imei jungu dei ju ikadon kajing dei kabaya jan bah bat kane kayeng kasam bat kayeng kasam jungi habaro ki benta ade kajing sup ha kajing kemen kajing snusi ia don benta lang bat kisi menga kumo matrai kajing du jung ne persa kalau kajing du ke bakrau na ka benta kayeng kasam ngadon bon bahang ki persa ki Bahaiing ki balong shipai idon lagi pongot para jungaru ron Assam Regiment ba para jungner ron shipai idang bon bahang Henry balaklat hagane gajing hagane karukom udai badengkong naki baro kajing im jungi kalong hakikti jung terai kumno iwan sa kaperthai ban kha kum ki kenthai lana kum ki sunrang
ban kha kum de khasi la ne ki khar ki phareng yim la ban jet ka de ka jing ai jung play ka jing im ka de ka jing ai jung play hagano ka por ngin yap kum do ngin yap ngim la ban tip kata ru ka de ka jing jet jung play Henry Hapdeng jong ka ne ka jing yap bat ka jing im ka de ka kamram jung i baro i wei ban le pa Teu neu Aibok Madur ulayap donburom ulayap ha kaba yada ya kari kade ke jingyap kaba krau tam bau breu na aiti la ke jingim na ke benta ban yada kari Nangta itu baru kita buat ter. Gerak up Welcome masuk Gerak up Fire Talikan up Ten. Joran lebih kata lalak mai je. Mau suruh lah apa je mana. Makan video. Binu boret. Tidur bi an cuma khon mentela. Anjir dong minta pak saya dah. Pak